Vì cái bên công nghệ nga số ban pau ya ka jing song ka khraw ka jang ya ki nongalam jong ka Meghalaya Editors and Publishers Association mo ki ba la kloi ba ngi yo ba ni kendo ba ni kren hadin ka jingmi le se ka ba ngi la banong ki khobor ki ba mi hadin ka jingkren ka junga hakawi ne ki jingla pa ba apo penuslah habedi bat ka jingkren ka junga ya kita ki khobor ka ba lese nagala pathai khobor nagalang jo Shillong Press Club kila panpaw ki jing sosi bat lese ki bala buru ya ka jing dawa bang di ban panma naki te ngelayo bani kren yo ban penshan ya ka ba ni kup ka party ni dan bat bali ni kren kum to ha ka to jingalam jingalam nong ba ka jingi kudu ka jinga bat ki nongalam jon ka mepa kalong sha ka ba sngutna ka ba seso ka ba ngalayo ban penshan ba ka jingkren ka jinga ha ka to ka jingalam pai ba ka balong hapo penosla kali ka jingtmu ban penshai ki pai ba bat ngalapan paru haki bangin don kono ko jingtmu bangin keren persya you know ngim ko aru bangin kedokti ya kono ka channel leni ban single out kumbong hakten pareng hendrai ni ko ban pensya yo pai ba namar ka thong hi ka jingi kalong ni ko ban pensya pai ba hakimat ke babon ke bangin ni keren ni le ban pelong jingalang ni pensya pai ba ni ko ban wan ra ya ta ka jingkala tebat ni smuthu ru ba kani ka jingan inti ka jing kanom long ka sup kanom ka jingan inti ka yan haba ni percaya sarkar yan haba ni percaya ki seng ki bedon ka sarkar but ni sngo ka dika kamram jing ban kadolinti ban percaya ka jimut ka jupa ka pai ba u don kam banong u basta u pai ba u don kam banong u basian but u ba smuthu ban bisha ki eki khobor ki bade but ki eki khobor ki bamde ki eki khobor ki bishisha but ki eki khobor ki bam shisha dan mata to kamen sim ka basung khyang ni kwa ban penshai ka jimut ka jipha chu pai ba bat ka jingkren ka junga nga kren ru ya ka rukom long ka jinglong ka jiman lani ka ta ka tren ni o ka te phareng ha ka perthei pro ko we ni osno ha ka re india ni osno ba ki we ki jalali teng wat ki news channel ki kren persha ki pen pa persha de bangi ni pher ni ki we pa ki news channel bat ka don ka jing kan tho le se rei hangi haka banga kren ka to ka sing na pen pa ba om tang ha ki ki ri ju ka perthei la ni hari india wat hangi ki don kita ki paid news bat ki fake news ka bamot ba ki pai ba kan hapan smuthu ni kwa ban hikai ki pai ba bat ngad ong ru ba hakiwi ki jela ki siu ri bisa ban pen mi khubor ka kentin ka banga penon kam hang to ko ma ki don bat a bakan dalong kumta ka don kam nomar tayu pai ba ban ubasta ten maka dika kamram ka ji mendangim la bangin syong bat ba ki khubor ki bemi kin syukut no kum to namar ni suthu ba ka nuko khubor ka bami ha ki pai ba ki yo ban puli la da dika khubor ka bailam bakala ki pai ba kin sha alam bakala tan maka tarang ngim ko ba ki pai ba kin sha alam bakala ki khubor ha ki kom ai khubor ba ni suthu ba ka kini ki party ki berna kaleng ka sarkar lani wat ka sarkar ki pai khmat ya ka jinga linti ka jing ba ta ka jing kala ju ko por bat ngangit ba ki basngap ha ka tu ka sngi ka jing kren ka ki osno sha bani klem ka loi no ni klem ong o baro ki lat pathai khobor ha ka chala jing lani kita ki ni klem kan tho kita ki mainstream media ni klem kan tho no mahani kam don tang kita ki khobor ki bejudon pro ka ta na du ki por sha ki lami kham tamanda ki lami skin ki private youtuber no ki ba phem na ban khamun la ban lung khobor la ban plai khobor te ka khobor ka bakum no kan ni show pai ba tengi na marga takadang ni sore kamram jing ban hikai yu pai ba ban educate yu pai ba baru nganget balar ngi sim ya kani ka jingkren ka janga kum ke eke bani tai kan nong ru ke eke ba bha lare ki nungalam ki badon ha ka Shillong Press Club nani ki badon ki la pathai ko bor ki sim ka kum ke eke ban tai nganget anum don manu ki badon ha ka la pathai ko bor ki ban ong ba em kum kata kamdon dan ha Meghalaya kamdon phimla ban nu jori ka Meghalaya ba ki we ki jala lar kala don hakiwi ki ri jeng perthai lar kala don hakri india ba kiwi ki jela de se kala ban poi ka por ba kata kala ban don hami ta ka sarkar le se kala ban shimi ki sen jam ki lat ki linti kumno ban
ban penenkam ya kapor ka chiki kan adu bakan poi kapor le se pakilat patai kapor kinum no chu ban keren persya ka sarkar namal lagi keren persya ka sarkar le se kinum yo jingrap na sarkar hakadur jongki advertisement mo ki jing bana pai ba ki belum ka jing kersyam ya ka jing trei ka jongki te kan poi kapor ka ba kita ki bam thok persya ka sarkar ki bam keren persya ka sarkar kin khamyo ye ke advertisement kin khamyo ye ka jingrap ka jing kersyam ka sarkar bat kita ki bam thok kan ye ka jing keren jingi kan pen perkhat ba wat ya ka sarkar bakan hap ban perkhat bangi upai pa ni start ni bisa bat ngin pet lagalong nagaleng jong sarkar lagalong nagaleng jungnu junu bakinum penon kam bakla ya kilat pathai kubor bat bakilat pathai kubor kin perking kin pet baka ege ka kubor ka baki ki anan ni skmat kan nong ka bante kan de ka kubor ka ban yalam bakla nomor ka jingyeng ju kilat pathai kubor ka di ban aga jing tip sigi pai ba katar ko de ka wi ka jingrap ka bangi ni tre ka bangi ni te kam ni kan ka kam ka jingi ki seng san perthai ka bangi la pan pen bhai ka jimu ka jip khat ju pai ba andri ki la pathai bor ki dan ni ka benta ka ba kraw ban sandur ka jimu ka jip khat ju pai ba dan mar kata karau ala yo pan pen snow haki no yalam jo ka mepa bangim don gonu go jingtmu ka bangim thau persya ino na preng gila thai kbor nim kwa hiu kam dika kamram jingi ban single out dan ban kedokti ya gonu go channel ndoi ai ba ka e ka ba mi na ka to ka jingtan kan pen perkhat ini kumnu banginum ailat ye ki kbor ki ba kum kita bakin ja bakin mi haga jala ka jingi baka dika kamram ka jingi ru ba ni ngin hikai ki pai ba kam deka kamram jingi bangin kedo ya ginu ndrei ngin chui kai pai ba khana bu pai ba bu puli unu khobor un pin sung nongre kan ni gamdi ta kasin kamin ko kabanga nga kren haki snem ki bamen chwa ngala ju pin pau na ju ngi ki pai ba ba phi puli ya ka kot khobor phim dei ban puli ko ba phi puli ya ka kot ba la ni ka kot niam phi puli phi ngai de phi don kam ban pin sung ren phi don kam ban ti ya ka tolong nang lu ka ni ko khobor ka wan namar ka ni i ya ki ni ki sing tham tam ka jing khlan Kadang kau ke jingja ke barang kendiat benar. Hak kadang kau ke private YouTuber. Kau pelat ya kau ke jinglang ke bangilong po range kau. But kai ke bah jahadin jangkata ke kubur ke baki pelat. Kalau kata ya ke jing snow juga nong elam snong. Kalau kata ya ke jing snow juga nong snong tu. But kalau kata ru yang ni kum ke party ke bah ki beriu juga party ke jingi bagi nong elam snong. Kin hapan ai ke kubur ban pensyai. Bah kamlong kum bagami ya kata ke kubur. Telah ni snap ikini ke ya se upai ba ban syai lam bakla teda ka jingkren ka jingi ki pai ba bakin long ki pai ba ki bastan banang ban bisa ngangi kan yarap bo pai ba nang ban bisa but na kwa ro ban ong ha kani kapor abangi ngi kren kani ngim keno ya baro kita ki khobor ki badan ni ngi shu ai le se ka kenja jing mahami ki pai ba bakin sotho ka jing pen syai pai ba bakin sotho lupa but ngi kwa ro ban ong ki pai ba abangi kren ya kani ngim thau pat ban ong bangin pen shur yeki pai ba bakin shur yeki la pathai kubor tang bakin sian ndi bakin shur lani le sim ong namar baki kren persya lani thau persya kan don dakur kom perkhat ka basniu na kalian beju ki pai ba yeki nong thau kubor ka tar kan kamri ke yeki bangi ni kwa bakan don ki pai ba ni kwa tam ki pai ba kin tip ka kubor ka bakum nu tang kata kana baki pai ba kan misha lam bakala ngim kwa ba kan don gonu dakur kom perkhat baki pai ba kin dom no desi Namar ketika kamram jengki lat pathai kubor bagian ai kubor ketika kamram jengki ki bapuri bat ki basngap bagian pensiun nongrim ya ke kubor te lese ketika kamram baru lada kalong ke badai nakaliang ki beri ki bapniat ya ki media house la kalong ki editor la kalong ki publisher la ni kalong ki moh ki be don ka banta ban ya try ki reporter bagian sungtu bang kani kadi kaba ki pat ba mata kin bisa ke khobor kaba ki ai ka khobor kaba ki tho te kan penong le si baladaran menu ki bidan dakor kom perkhat kaba bakla ban yalam bakla pa ba kin hapan perkhat arsian nang niskmat khnang ba ka eke ki bangin le la kalong na kaleng ga jing tum ka party le ni la kalong na kaleng ju ki la pathai khobor ngin le ya ke ke pantai ya ke jat benriu ngin le ke pantai nanta ya ke jimut ke jipakat jo pai ba magari ka kamram jingi bengin kren ban peni ban ngingit ba lingba kane ka jingja ka bemile se kan pen long ini baro bengin don ke jingit kli manga tip le se ngala banong onum don munu ki badan hakala patai ke bor ki ban not ban ong ba em kam don phi ni ki nong tho khobor ni tho be ke badi ban tho ngim judon ka jing sha liang ngim judon ka bakum kata tenre ai bakani kan pen perkhat ni kumno bangin ya nang ni skmat hakikam ki bangin ni trai but kanong ka jingker khu amma ka ta junu
dengan nok jing kerku nam ta ki pai ba ki ba shane aki khobor ki ba kiyo ding ba kilat pathai khobor bat kan nor ka buram nam ta kalat pathai khobor ha ka jala ka jungi hi ba kanum don ken ka bakum kata le si ba khanang bangin nam sharp ni sri bat ki wei pat ki jala ki banang ka India bat kiri jaka pathai te kan ni ka ke bangayo bani keren bat ki nongalam jong ka Meghalaya Editors and Publishers Association bat nge ba nang ni shakmat ke kiam ki ba ngin trai kum ka party bat ki jing shakri ki ba ke lat pathai khobor ke lam na ke no ki ba khamba bat ru ngala banong ngamdon ko no ko jing thu ko sni le singala mandi way ni ke mandi ki ba sno khya bahaya ka jing ka jong ki bri ki bra ki kam jong ka lat pathai khobor ngathai ki parok ki badon hakila pathai khobor kinum klen badi ba arden ubalara hadu arsi ne ka jing e jong ki po assembly manga sotho e ka jing e ka ba ki kando te na markata e ka bangi kren kam de ka bangi kren da ka bangi thus ni yo no bat kam nong ka badeiru le se ye kita ke nongelam ki badon hakila pathai khobor bakin sotho bakala e ka to ka jing kren ka junga te ke ni ka nong ka jingkwa ka junga bangan pen shai shiki pai ba bat shiki parlok ki badon hakila pathai khobor mana kalian ka jong baden kam dei ban ong banga keno ya baro kam simla don ban ong baro kita ki lap tai khobor ni ki penmi khobor tam yo sakam dan ko beta ke jing kai ya ki bakum kita ki jing long ki jing man ki baja hat ki ri jong ko parthai hari India ban le sia ka le ka chala ka jing